Kublai phi baro sisin pat langba jong kane ka step ka bamanta ya ka ba gin yok ban sha skor ya ka jing pusan po kane ka step laba kane ka program wan ban mani ka ba don man ra sha phi langba ka good news tv jong ka jing seng samla ka gp snot sep ni ka ni ai ngu yu blai ba pala yangi gin yok ban khi pat kane ka step ka bamanta ka step ka ba crow ka sngi ka jong utrai pala ma jong kane ka step ka bamanta ngi don ye kaban ya puson bat nga shaphang gani kaban ta na kaktin ka jong blay kabang to sharai bat duai ye kabang lapan syong nong rim na ka gospel kabakat kum umathayos kalnang ka arham reu ka khot ka basaw huway to sharai to duai ba phinom let shapo ka jing pen shoy kaman sim shisha ka smart hanrei ka do katlot haba kila pandep ye ka jing khawai niam ka jing light Uji sulem bat kisenran kila lit syak perget semene. Kane kadai kajing kentu kajong uji su ya kisenran kajong u. Man bagi don hakak per hasua ba on sa sya ban kemno ya uji su. Shua ban poi hagane kabanta ngikan mau ba uji su uladep ban keren lupa syaphang bagi senran kin satut na u. Ila ban syam ke gospel ke bakat kum umat hayos kalnang ba atun reu ke khat ka balai phuwei u petros u das ngu shirham ubu ya ka jubab lada barok ki thut ong u petros ngate nganom thut lanu ru u petros u don ka jing sngu skam bakan jab reu bat u jisu u ong ha u shwa ba pat reu usyar menlen yang alai sin Penban u Petros u jubab na gajing sngu la kajong uhi. Habau Jisu ulayalam kam shakmat banduai ulayalam yu u Petros u Jacob bat u Yohanes. Layathu hangi ba u Jisu ulasdang ban sngu si bat kordit. Te haba u Jisu uladep banduai ulawan pai hakata gajaka bagine gilaingut kisenran ki ab bat usyam bagi layo thia jar u Lukas u ong bagi layo thia na kata ka jing smusi ngila man syam ga gospel ka jong kat kum Lukas kal nong ka ar ka dekhat ka basau pusan laisin laiwat u Jisu wan phai shaki penban haman ka sin ka ba ma u wan phai usyam bagi senran ki don tang ka wei kakam ka ba maki kile kata ka dei ka jing yo thia Bar Yesu ong hau Petros wa phimla ban ya ap lem bat nga shipor ni sngo tho hangni ba u Yesu udon kam ya ga jing kershan ga jong kisten ran bat haba ulayo i ya kane ulakan tu to sharai bat duai kajing pensoi ka ba u Yesu ukran kam tho ya kata ga jing yo thia rei ka tho ya ga jing pensoi kabalong ban ino yo Jisu bar smu syap ting ya kajing syapen si tomben kajing pensoi ban lenno ya u bar kajing pensoi ban syania hagabor brew ban ya gabor blay tang si pangpor nang ta kini kajing pensoi ki wan hakisenran u Judas u Dino u Petros u lenno laisin bat kisenran kila ino kata kadai gajing telot kaba utrai Jisu uladep kuren lupa kajing yok thia kajongki kini kiladon hakikti hakjat jong utrai jong Jisu Kris lagata kisnam kile i ki kamba anrei hagabashi khlip mat kawan kajing kala haki bat kingop hagi jing pensoi u Jisu uladep maham lupa syapang kane wat laki senran ki pla bagi it yo u ulayo i lupa batang da kasentur ka baong bagi it bat yaine kampat biang yaki ban job yaki jing pensoi namar ka jing long briu hagado kalong ka batlot haba haga jing im ka jonga bat jong philok pa it ka juwan ka jing shot that ka jing shot tlot kajing sngu syap ting bat bun sin ngingop bat ngiyai ngop hagajing pensoi pensat usoitan
Watla ka dot nut ka jongi kam kwa ban le ya kata. Namar ngitip bakalong ka babakla. Bat ka papersya ya kamon ka jong ublay la dangile. Klan ka jing syarai bat ka jing duai. Ubreu ulong ayu ba ula ban bat skem. Ya ki kti ki kejat ka jing mut jemperkat ka jong u. Banum le ya ka basniu. Namar kata kadon kam yangi bangin yailong barbor ke basyarai ke utrai jengi Yesus Kristus ukentui ki senran bat kumju ro ban yai duai. Namar ki jing pensoi ki kam krau lok pait ban ya ka bor beriu ka jonga bat jong pi ki jing pensoi ki kam stat bunsha ban ya ka jing syam phang beriu ka jonga bat jong pi bat ki jing pensoi ki yai don barbor hasenda ka jing im bat ka jing mot ceperkat ka jonga bat jong pi. Haba syarai ala de ka ketin ka jong play ka penyo hangi ya ka bor bangin la ban itu kanu ka badai bat kanu ka babakla. Bat habangi yai ban duai ka penyo hangi ya ka bor bangin la ban job ya kita ki jing pensoi. Let sing ila jusngu thu bangi don kam ban syarai ban duai tang habangi la sya job hagi babun ki jing pensoi. Tang andang ila ngop ke jing pensoi bat ngisngu ngim don lat syu ngi kan mau ban duai bat kumju ban khi ban syarai. Hari ka step haswa bangin mi na ki ying ki sem ki jongi. Kaju ka ktin ka ba ujisu ula keren hagi senran ka keren ro hanga bat hapi lok ba ik. To syarai bat tu duai ba pinom lech syapo ka jing pensoi. Kamen sim shisha ka smat hanrei ka dok ka telat. Ngim tip ki jing pensoi ayu ngin ya kandu hagani ka sngi. Ngim tip ki jing pensoi ki ba kumnu ngin ya syam hagani ka sngi. Hanrei tu pensawa yakini ki kantin haga jing mot jing perkat bat turi kandong haga dot nut ka jonga bat jong pi lok ba it. Habangi don hangnu ru kani ka kantin kan yai ban pensawa yangi tu syarai bat tu duai kashithi upol syakinong rom kalenong kabanyo kadakot kabakat kendai ka ong namar ya kata kababha ya kabangamon ngamle hanrei pleng ya kata kabasniu ya kabangamon ya kata gen ngale ublein yo ban korkun pensat bor yangi langba jong kani ka jing yo pusan step hapo jong kani ka step na ka tin ka jong ublei ngin ya phai ho blei ka jing duai Niwan ban aingu yami ablei namar ka jing it ka jong me bat ka bor bat kham tam ya ka ba me ai yangi ya kani ka por bangi la ban sha skor ya ka jing shisha na ka tin ka jong me ablei ka jing pusan step apo jong kani ka step ka manta karshan bor te ablei yangi namar sipun ka jing yale ka jing tulat ka jing im ka jong ngi don te ablei bat bon sin de try ngi le chapo jong jing pensoi bat ngi ngop no hang ta ablei Rei try ka makatin ka jong me ka pen kan mau yangi te try. Ba me kan tui ki senran te ablei ban duai. Bat ban syarai. Ya rap ro yangi bat ka pen kan mau ro yangi te ablei. Begin long kita ki ba syarai bat kita baduai. Na ba ngimtip ya ka jing tulot ka jongi. Bat ngimtip ki jing pensoi ki ba buang kumnu ngin want. Rei tang ka wengi tip ba bangi syarai ngin itu. Bat abangi duai yo e ka bor. Ngila ban job i ka jong pensoi. Sngaw sya skore ka jing duai ka jong e. Nabaka kerteng Jisu ngi pan ki de baro mantala kertaro. Amen.